Pi nakata kadaw matray kaba perlong ini kadi bangi I yakini ki pot kisar ki bodon aga jala ko ngi ga jing shirphe tanre yamantahi nyempak kwa ban jam pala chakma ya ka bangi perkat banle kumno bangin le namar ngirang don kam banle cheshu pai ba ban penshai ban yo ga jing karsano pai ba namar kani ka jing ki persha ga bam sap kam di ga jing ki ka besok mo lem dangi pen khan on ngel yo ga jing karsan ga bakhan yo pai ba nyinsa ya tai khamba bat kai ka bangi la ban le tanre tanggawi ka bangi ngidan banang kalong ban nyim la ban priang ya ka jinglen nani ka jing kentat juga sarkar makam dan kata ka kam ti do kan lesing la ban ongru mo ha bang apet ya ka statement ka jong deputy chief minister u ba pen pau ba kita ki pulit ki deitan ki brief ki they are just human mo we cannot stop illegal mining of coal in totality kata ka di ka ktir lesing ka penong kam ha bang apet ling baki media reports telara piong bagi pulit kilong tenggi beriu kimla ban pendek hok eka kam balai pat pipin saja ki pat ba habaki bakla tang ibarit ikam ibarit ki bakla parking fi fine ki piklam ki habaki dei tenggi beriu shuma beke nai bo klam nai bo fine pega baja hapor ba ka sorka ka penbana ban sha yo odd bo even number haka por ba kadang sedang ka pandemic ngema ban klet ke ika baja hapor lain kot habaki beriu kim pak su thu bau itu odd bo even number kilami banlek dan kam dan balik sinya beri ndri ki pulit ki fine ki diki haja ka bomot la pai ba u bakla kam dan kata ka bakit nong baki de ki human being nei la ki bakla ki bedan ka bor they are human being te kani ai bo pai ba un smo thu un bisha ya ka wei pa ka wi ka statement bakini ki nongram jigi kren ngilu ni sakran ka por ka pian on dang la penklan ya kani ka revolution